Kalalong ke ba kham sutnat ban pentip shapi baro ki pajba kham tam ya ki riu sang perthei ki baju sutnat ban le jengok kai ki leng balapli pajba ya kwai perkajaka jengok kai batmai hasora kabadan hakhang masi jong kadong marai ka phon sora ha ka khat artarik unai wing jong usnem ar hajar arfuar da UCM ka KHADC ubalong ru local MDC ka sora constituency ba tito starwell khan ha ka jinya sakhi lang na po ka council iba te bor lang pathau ba jam bor war bat ba Michel Wankhar ki badai ki executive member ka council lay don lang ru usim ka hima sora Freeman Sing Steam usim khna marem dor steam ki menteri rangba snong ga dong marai ka phon iba thelbor sawen kinong kit kam snong kumju kinong song snong la yo ru ya kita masa jingkmen na bentaban penpu penping ya kata gasi na ka jingshat na ki khna school jongka sora academy higher secondary school maraka phon sora bat kui par kino ya shimta na ka dong ha ka jing a jingkren na irwa snong jongka dong marai ka phon syaki ba ha kata gasi ila pensyai baladan katu kat ni ki briu hapa YouTube kila ai kerteng bakla don kiba ong ka ksaj lai pateng kho siu don kiba ong ka ksaj saw don pat kiba ong ka new marai lani marai thamai Henry la ong bana ka leng jong ka darbar snong marai ka phon bana du menta ka sngi la ai kerteng lani la pen baptis yaka ka riat no kli marai ka phon bat anom la ban pediang ya kanu ka kerteng ka bala jer da ki wei pan ha ka wede ber ka jingsna ya ka tei ka jaka chengokai la bai tingka na ka district council ha ka jing alam jong UCM ka KHADC ba tito starwell khan ka ba ka jing pelot pisa ka la kot syak lai klur duna bat ringkat ka jete kular bat ka dorbar snong jong ka dong marai ka phon kumta sa hisin pat phi ki ba snubha ban le jingo hi da laki khman ba pinyo ma de ka jing tengan lingba ki er pengar ki ba be hir lingba ki riat ba kencang jong ka tei ka jaka bat pin sayo iru ya shibon ba kiwei ki bale se pimpat yo I ha kiwei par ki jaka to mentangin khmi ya kiwei par ki benta ba kongsan jong ka khubor hapo ki YouTube ba ki brio na keleng ki ai kerteng bakla ya kene ke jaga don ki boong kaksia lai pateng khosiu don ki boong kaksia khas saw don ki boong kanu marai Rai na kaleng jungi ka dor basong marai kapon menta kasngi ya kerteng neng ki pen baptis ya ka karyan no khli marai kapon yimpriang ya kanu no ka kerteng ka bai da ki brio ki banaba tekene kalong ka jing pentip pai ba ya pi ban nadu meta kasngi on tip ya kene ka jaka pikai kum karyan no khli marai kapon ke jingkar ku ko krau na ka menta ka dong marai ka phon ko ngim sim pe khat ba kenyo kong ka ne kalan kalenti ban kamai na ka menta ka pai ba nong song snom ngim sim pe khat e den rei da ka jing plel kla plel ti blai trai ka na nong bu nong tao ne jrong lai ka ne kalan la kar ku ka do e ka ne ka dong marai ka phon rangkat ka jing arab na kaliang CM jong ka district council ibas sibun mensim ban penyo e kan yo scheme ha kan ne ka jaka kene ka long kai ke ba ngim poi perkhat ba wat nangaro ngam si poi perkhat bangan poi sa kan ne jaka kan ne sngi ban I ka jing internet ne jaka wala ngade wala khalai long apo snong so raro ngam pat sim poi sa kan ne jaka kade kan ne sen ban kong ngapoi ban yo I kan ne jaka di nomor kita nakaliang jong ausim ngai ka kerku kerdo
nagamta kandong maray kapon pagpay ba nong susno bakin ya yo kamay kaji naganiga thai naganiga jaka nangit ba hadian bala pli mentasi kisabun kiban isna dukan ani kiban one day waidong wat kiway de gijing de kadang ba pay ba nong susno kadong maray kapon kenya im ja im po naganiga jaka kan longru om tangga revenue juga snong Henry haka agreement ke bang ibu kan longru ka revenue jong ka district council namar haka jingikut nado basdang galong bangin pensna nakaliang ka council ya kani ka viewpoint Henry ka deban don ka agreement ba ka district council ru ka deban yo ya ka revenue ika jingikut kalong bahapo si post nam naga ka bami nang ni 100% kan lej sa district council but life 100% kan lej sa kasno but hapo kini post nam nakaliang ka council kandang penbit kandang develop kat bayola banang penbahas susu ya kani kajaka hado bakandalong kababit kababiang kata kalong ka agreement but hadin baladap kat sansnem hadin habla palat posnem nagabenta ka next 5 years lani nagabenta ka sansnem pan ka banwan hadin ka posnem haga takapor nginya share ya ka revenue nang ni haka ba 100% kan leno siya ka snong but life 100% pat kan one siya ka council but hadin kak sansnem ngin sa IT naga council siya ka snong bakan peniyay nadong siya dong ya kani ka jaka kalong kajing sarong nakabanta jong pi bapilong ru kibadon bo bana ki sispa teligi senong ibadan haga konsensi hibaro kowe dei mapi ka senong maray ka pon kabalayo ya ganing scheme kabalay klor duna bapinyo ya gani kajingero teka syong hapi kinong syong senong kumno bapin sumar kumno bapin lebang bakum juru ya orang ba snong barki khot jong ka step committee ngada kerpat nakaliang ka jonga bangin ya tray lang rekat nakabenta ka jingbit jingbiang jong kani ka caka nang ni sakama hoy kila bandon sibun ki rukom perkat ki bakumni ki bakumtai Henry nakaliang ka jonga nga keren na ka basyay bangamdon kanuno ka interest ngamdon kanuno ka self interest nga andre ka interest jong akalong nakabanta ka interest ka jong pigi pa ba kadai nabanta ka interest jong ka sinong kathaw kadai nabanta ka interest jong ka constancy hibaro ka way but nakabanta ka interest jong ka jalahi baro